Ka jingpule na kitab u Isaïah, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 10, 16 haduh 20. To sngap ïa ka ktien U Trai, phi ki nongsynshar ka Sodom. To shahshkor ïa ka jinghikai U Blei jong ngi, phi ki nong Gomorrah. Ki sait ïa lade, ki pynkhuid ïa lade, weng noh ïa ka jingsniew ki kam jong phi na khmat jong nga. Khein noh ban leh bymman, to hikai ban leh bha, to wad ïa ka hok, to weng ïa ka jingshah ban beiñ, to ïada ïa u khunswet. To ïasaid na ka bynta ka riew kynthei. Ale mynta to ngin ïa pyni nia lang, U Trai u ong. La ki pap jong phi ki saw haiñ, kin sa lieh kum ka ïor. La ki saw kyrang, kin sa long kum u ñiuh langbrot. Lada phi long kiba kloi bad kiba kohnguh, phin sa ïoh bam ïa u soh jong ka khyndew. Hynrei lada phi pyneh bad phi leh haram, yn sa mait lut phoiñ ïa phi da ka waitlam. Naba ka shyntur U Trai hi ka la kren. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 50. Ha uta uba khuid ka lynti, ngan pyni ïa ka jingpynim jong U Blei. Ngam pynrem ïa phi namar ki jingkñia jong phi. Ki jingkñia thang jong phi ki don shi lynter ha khmat jong nga. Ngan ym shim shuh shuh ïa ki masi kyrtong na sem jong phi, lymne ki langbrot na ki kynhun jong phi. Ha uta uba khuid ka lynti, ngan pyni ïa ka jingpynim jong U Blei. Kumno phi lah ban spel ïa ki hukum jong nga, bad ban kren shaphang ka jutang jong nga, phi kiba isih ïa ka jingsneng, phi kiba kyndat ïa ka ktien jong nga shadien jong phi. Ha uta uba khuid ka lynti, ngan pyni ïa ka jingpynim jong U Blei. Phi leh ïa kane bad nga, ngan shu sngap jar. Phi tharai ba nga long kum ma phi. Nga pynrem ïa phi, nga buh ïa ka jingkynnoh ha khmat jong phi. Ka jingkñia ïaroh ka ai burom ïa nga, bad ha uta uba ka lynti jong u ka long kaba khuid, ngan pyni ïa ka jingpynim U Blei. Ha uta uba khuid ka lynti, ngan pyni ïa ka jingpynim jong U Blei. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 12. U Jisu u la kren kumne ha ki paidbah bad ha la ki synran. Ki stad aiñ bad ki Pharisi ki shong ha ka khet jong u Moses. Kumta to kohnguh bad to leh kat ïa kaba ki ong ïa phi ban leh. Hynrei wat pyrthuh ïa ki kam jong ki, naba ki ïalap, hynrei kim leh. Ki kynton ki jingkit kiba khia, kiba ym lah ban kit, bad ki pynkit ïa ki ha ki tyrpeng jong ki briew. Katba ma ki pat kim pynkhih wat la i shympriah kti ban ïatynrong lem. Ki leh ïa ki kam jong ki baroh tang ban ïohi ki briew. Namar ki pynïar ïa la ki phylaketeri, bad ki pynheh ïa ki rmiang jaiñ jong ki, bad ki ïeit ïa ki jaka kiba bha tam ha ki jingkhawai, bad ïa ki jaka khmat ha ki synagog, bad ïa ka jingkhublei ha ka jaka ïew, bad ba yn shah khot ki nonghikai ha ki briew. Hynrei ma phi, wat kwah ban khot ïa phi nonghikai, naba phi don tang uwei u nonghikai, bad phi baroh khoit phi ïalong shipara. Bad wat khot kpa ïano ïano ha ka pyrthei, naba phi don tang uwei u Kpa uba don ha bneng. Lymne wat shah ban khot ïa phi nongïalam, namar phi don tang uwei u nongïalam, u Khrist. Ba khraw tam na phi un long u shakri jong phi. Jar uba pynkhraw ïa lade yn pynrit, bad ïa uba pynrit ïa lade yn pynkhraw. Ka Gospel jong U Trai.